Hello paralok. Sa shisien nga pdiang sngewbha ïa phi baroh ha kane ka vlog jong nga. Bad nga ai khublei kyrpang ruh ïa phi paralok parajor jong nga ba ju sngewtynnat ban peit video jong nga bad ba ju ai kyrshan ïa ka vlog jong nga. Te paralok, mynta ka sngi nga wan da ka jingkmen ha kane ka por. Te nga kwah ban share lang ïa phi sha ruh ïa ka jingkmen jong nga. Balei nga kmen mo? Ba nga kmen ba nga ïohi ki video jong Bahdeng Dohtdong mynnin ba u la sdang ban kylla, bad nyngkong eh nga ai khublei, nga ai nguh ïa U Blei Trai Kynrad Nongbud Nongthaw ba la sdang ban ktah ïa ka dohnud jong Bahdeng Dohtdong, bad u Bahdeng Dohtdong ruh u la sngewthuh ba u don ka jingbakla haei ri haei. Te u la kular ba un ym tim sih tim sang shuh hapoh social media, khamtam ba ïadei bad ka balang mo. Te kum YouTuber te u donkam hi ba un pynshai pynïohi kaei ba dei kaei bym dei. Haba u don ka sap mo, te ngi ruh ngi dei ban kyrshan ïa u. Kaba ïadei bad ka imlang sahlang. Ym dei ban thew than ïa ka jingbakla jong u briew, namar khamtam ngi Khristan te ngi dei ban nang ban map. Kumba ju nga ïai kren, haba ngi nang ban map te ngin sa ïoh ka jingmap. Haba phi nang ban ai phin sa ïoh u soh uba bha ban ïoh ban shim. Te ngim dei ban thew than ïa kiei kiei, ngi dei ban sait shane shatai, ngi dei ban nang ban map. Te ïa u Bahdeng Dohtdong nga kwah kren ïa kane kawei. Bahdeng Dohtdong, nangne shakhmat u ju mlien shuh ban kynthoh kulmar ïa ka balang bad u ju tim sih tim sang mo. Khamtam ngi ruh ngi don hynmen para ba hi nga sem, teng teng video jong phi ban sngap ruh i thait i lehraiñ. Namar hooid kaei ba phi kren phi teng teng iba dei. Tangba na kaba dei pat de bun phi kren tim sih tim sang. Te sa nang ïa ïaid shakhmat Bahdeng Dohtdong. To U Blei un nang kyrkhu nang kyrdoh ïa phi, nang ai ka met ka phad kaba shait kaba khlaiñ. Tang kata hi nga kwah ban ong. Bad sa kane kawei na bynta kito ki paralok baroh. Nga ai duwai paralok ba phin ïa ïoh ka met ka phad kaba shait kaba khlaiñ. Bad phin nang ïai biang ka kam ka jam jong phi, ka trei ka ktah pule puthi jong phi, nang kiew shaphrang. Bad nang ïai pyrkhat thymmai. Keep it up and thank you so much. Khublei, khublei shi hajar nguh. Sa ïashem pat next.